Kumba 10 ngut ki dkhot jong ka seng Hynñiewtrep National Youth Federation ki la shah kem ha ki pulit jong ka East Khasi Hills District hadien ba ki la pynsangeh ïa ki kali jong ki nongwan jngohkai pyrthei kaba don ïa ki number Assam ban leit sha Sohra bad Dawki. U Superintendent of Police ka East Khasi Hills, u Bah Sylvester Nongtnger, u la ïathuh ba naduh ka sngi Saitjaiñ yn sa buh ïa ka kynhun ki pulit ha ka lad kaba don ha Umtyngngar bad kawei ha ka jaka rung ha ka thaiñ Mawlai Mawïong. From tomorrow onward, a team of police will be there at Umtyngngar junctions. This is for the safety and security of all the tourists who are traveling either to Sohra or to Pynursla or Dawki area. And likewise, not only there, we also will be keeping in the entry point also for the safety and security of the tourists who are coming from neighboring states visiting Meghalaya.